Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. President Joka Meghalaya Pradesh Congress Committee Ubak Vincent Pala uloong baka Voice of the People Party kedan minta saungut ki MLA bat arngut neki kilalong Chief Executive Member Teng Hakapor wedang don haki wepat ki parti Henry Hakapor bikilong CEM tang sistem ru kim la shan bat kim ne. Shushu ubak pala uloong baka VPP kedeben ai jingsha yaki pat ba hakadukan nongrim ki yeng bagi yakun nek election to district council lagi kuat ban penne ikriti ke dostur niki kuat ban pen kelai kriti dostur nang taki kuat ban penne ik six schedule niki kuat ada artikel lais pa nya powe ki leaders trong ki la experience support this council ki la lead naki saungut ki MLA armut ki la long CM ki la fail tang sistem lembak ki klam la ban pendep te ban don ka this council te ka VPP ka don ki leaders trong ki menchua ki de different form ka de ka knam ade ka yuma ki la don ki leaders ki different parties te kene ka party memta ki dang choose dang ban kono congress ka badi ki spa snem kala im bakade ka political clown ngatrai ka de tang ka desperation baki sio na mar ki leaders tu ki la fail ha tu kapor menta ki nang mut be ba ki job kini ki singi ki nang mut be ba ki la sarong tengah trai ban ong kata ka bom don nong rim ka jing ong jong ki na mar ba hakor bingi jon ka this council ro ka de ka jing withdraw jong ka UDP hakajo kapor ka amendment jong ka 6 schedule kidang pan ya ki amendment na ka council tingiman sing hapsim ya karai ba ngin yasim benta tengadon hang ne kne EPA ki bangi de ban yasim benta te hang ne ki don ki bon ki ba iba pensingan ila contribute ha balik keleng ngamong tan mi ka council ka don ring atrai ki leaders jong ki MDC ki prepare ki sento ba kade ka crucial time ba amen ni ka subsidil ni de ban don ki bru ka experience ba ha ju ki bru ka don ngala pan IPK ki amendment bangi mod ban bo namar ka bajrong ni rei ngasio ba don kamba naglang jungi ban ya dai ka ri ba je ban riu ngim de ban perkhat i kata ki hang ni hang teng de thik ndala kut kene amendment ndala submit sedel hi ye expect ba ka parliament kan sim andre ka claim sim kini ki amendment dala kut tengila dep ka kam jungi ngala withdraw no nde bangin le ka VPP ka de pan panchai ki pai ba ka ke jing tmu jong ki kila ban penne pensa ya gariti ke dustur le ni ki kwa ban shift no na ka 6 schedule ka 371 knang ba ki pai kin rai kan long no kum ka mandate ba ki pai kin ai ka kamram jong ka VPP menta ka jingele election jong ki ngaso ngamdon jing complain ndai ki di ban penshai la de ki job kin change kin penkela ne kin penne pensa kata ka jingkeli bakmat bak ki de ban ai ki no elam jong ki kila move ka bill menchwa hapo state kila keren keling ikwa ka 371 ndai menta pat keling namta thasil ki de ban wan clear ka de ban don ka transparency la ni ka de ban don ka jing penshai ne kalian jong ki ka baki kwa ka 371 ne ka 6 schedule kata ngasio ka ban kam ndai ki badon visual basari de ban don ka party ko de ban don ka jing tmu te la dam don ki jing tmu ka ba ka dedication te la da mla ban pendu ka corruption kam de ka basuk ban ai ka jing sinsar te kata ka daw don kam ka mandate ki pai ba ka balong clear mandate khana bangila ban penpa ban promote ban protect ro ya ka baladon ka election na Meghalaya kam de ka batmai ka election na Meghalaya na iba barbor ka mandate hak MP ka mandate hak MDC ka mandate hak MLA ka ton ka chong tengah try kam long rekum ba ayu na marba ka MP ki election tang san ruut kat ba ka MDC ki spaut habaro ki party te ban suong hi ba ka web ka de ban long hak ta kata korkom te kam ni bat kam kta ri kongres marba pon hi kitul pin I haka vote share di Congress ka MP ka MLA ka nangkiu bat ni kermen ka ni MDC ru ka nangkiu ka vote share ka bale che ka VPP ka de ki party be ka article 371 ka yeper na ka 6 schedule ka article 371 ka bor ka song ka state government ka 6 schedule ka mandate jong ka 6 schedule ka riti ka dustur ka khandau ka siap ka de be hak po jong ka jing penyai jong ka discouncil kami na ka 6 schedule
kat ba ka 371 pat kade ka bor ka special ka bor ba karpang ban ai ha ka state comment te ki nong thebot jong krilum kasi jantia ki hab an ai ka mandet ladang ikwa ya kani ka riti ka dustur ka kam khandeu kan chiap jong ingin han awar no sha ka state lani insa bat ki rangba snong insa bat ki snong ki hima bat kum ta terter yam ai ka rai namar ba kat kum ka jing le study ka le research jongi ba congress ni sem ba ka six schedule ka kham baha ka kham klain sibon ban ya ka 371 wat hapo Ladakh Jammu and Kashmir wat hapo Arunachal kikwa ban implement ya ka six schedule kidon ki jakai pelayo ka 371 ro tengah try ki paiba ki perkhat bangin ai ka bor na ka kam rang ba snong na ka kam yu cha ka state comment ngin bat hi holiday ya ka kam sinsar kadar ki paiba ki diban ai ka rai la ki jet ki PPP kata kamut ka don kala don ka resolution bakin move ngantip andre kat kum ni ngin congress ni prefer baka six schedule ka diban don ka district ka diban don ni de ban preserve ban penne ya ka six schedule ni de ban penbha ban promote ya ka six schedule ni de ro ban penne pensa ya ka riti ka dustur ka jongi langba ka six schedule tingi de ban sna bon ki ain ban kam penbha ban kam penne ban preserve promote ya ka ki badon kum bagalong mata kibon ki discussion by ba piskan rin sa ai karno ki initiative bangin simla dangi yo kalat ban lead what is council